Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Na ka kali kaba don ïa u registration na Meghalaya kata u number ML 05 Y 5629. La lap ïa ka met ïap u rangbah briew kaba ïap da shong ha ka jaka shong u nongñiah bad baroh ka ïit kali ka la khang. La lap ïa kane na kawei ka surok bah na Dimapur, hynrei ym pat lah ban tip la u nongñiah u dei ne em na ka jylla Meghalaya. Katkum ka video kaba la saphriang, la ïohi ba ki pulit ka Nagaland ki la wan ban shimti ïa kane ka met ïap. From the hills of the East, a new voice rises. Hello, Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here.